Marian War, nangtei napoh Wahlang. Nangtei napoh area Wahlang. Ka shnong trai ka dei napoh Madan Bitaw. Te nga ha kane ka 2018, nga dei uwei na ki nongkyrshan ba radbah jong i Bah Deng Samlin. Bad ha kane ka kynti nga wan phai noh sha i Maheh HDR. Don ki daw. Kiba lehse balei nga wan phai. Ka daw kaba nyngkong eh, kaba i Bah Deng Samlin, i ba shait don ryngkat ha kti ha kjat bad nga, bad ïa nga i shait ong i Maheh, Maheh. Bad nga ruh nga sngewtynnat bha ïa i, ngi don ka jingïeit, ka jingsngewtynnat, khamtam eh ha ka ktien ka thylliej, u dei uba sngewtynnat haduh katta katta. Wat la katta ruh nga la mih na u. Balei nga mih? Ka daw ka long ba ynda ki snem ki la ïaid, katto katne ki snem nga la don ryngkat bad u ban ïohi ka jingtreikam jong u. Kam pat long kaba bit, kaba bit kaba biang. Bad nga i ka jingtreikam jong u na kawei ka por sha kawei ka por. Hynrei nga i u long dang long khynnah ha ka kam. U bang ha ka ktien, hynrei u duna ha ka kam. Bad na kata ka daw ngam banse ban mih kum u rangbah ban wan phai sha u Maheh HDR. Haba nga ïanujor ïa ka jingtreikam jong u Maheh HDR, nga ïohi shisha ba u dei u rangbah te u rangbah. Uba lah shisha ban wanrah ïa ka roi ka par. Uba lah shisha ban pynphuh pynphieng ïa kane ka constituency baroh kawei. Ban ïohi ïa ka mat treikam ka jong u. Te na kata ka daw nga ong ban shu sah bad u khynnah, nga ngam dei shuh u khynnah. Te nga lah nga kwah ban ïoh da u briew ba long sha u rangbah. Uba lah ban wanrah ïa ka roi ka par, ïa ka ïoh ka kot, ïa ka shongsuk shongsaiñ ha ka shnong ha ka thaw, ha ka imlang ka sahlang. Kata ka dei ka jingkwah jong nga. Te na kata ka daw nga ïohi ba hangtai hapoh shnong jong ngi ka don katto katne ka jingbym ïasngewthuh jingmut ha ki shnong ki thaw. Ha ka jaka ba un wan da lade ban syrpud syrpai, ban pynbha lada don kano kano ka jingbym ïasngewthuh jingmut, hynrei u phai da ka lyngkdong. Um ju wan shisien ruh ban wanrah ïa kata ka jingïashongsuk shongsaiñ, ban wan ïakren, lada ban wan da la ki jong ki khmat ban ïohi ïa kata ka jingeh jong ngi ki paidbah. Te na kata ka daw nga ïohi ba kane baroh kaba nga kyrshan ïa i, hynrei ka long lehnohei. Te mynnin ha kaba mynnyngkong nga ïohi ba u dei u briew ba i bit i biang, bad nga tharai ba lehse ban ïa u Maheh kham lah u Bah Deng Sam, nga da pyrkhat kumta. Nga ïoh peit ïa u briew ba i bit i biang. Te hynrei ynda la ïoh mad, sngew kumba ïoh bam ban ïoh soh ba jiaw. Te na kane ka daw, ynda nga la pyrkhat bha, la pyrkhat sani, nga lum lang ïa para nongkyrshan. Katto katne ki nongkyrshan, da ki phew phew ngut ki nongkyrshan, nga ïasyllok ïa ki, nga pyni ïa ki. Bad ma ki ruh ki sngew ïahap, ki ong shisha ngim sngewtynnat ïa ka rukom treikam jong u Bah Deng Sam. Bad u dei sha u briew u bym don kata ka mynsiem ïatreilang, u bym don kata ka mynsiem ka jingïeit ïa ki nongkyrshan. Ym dei ïa kiwei kiwei, wat ïa ki nongkyrshan kiba la kyrshan doh ïap doh im ban pynjop ïa u, hynrei um don ka jingïeit, um don ka jingïeit. Na kata ka daw nga ngam banse ban phai noh sha u Maheh. Namar haba nga la phai sha u Maheh mynta la kumba shiteng snem ei ei nga la don ryngkat bad u Maheh, mynta shiteng snem ei ei. Nga ïohi ïa ka mynsiem jong ka jingïeit, ïa ka mynsiem jong ka jingïatreilang, ïa ka mynsiem jong ka jingsngewrit. U long uba sngewrit haba ngi ïakren ïakhana, haba ngi ïakynduh sharum shaneng, haba ngi ïakynduh hangno hangno ruh. Nga ïohi ïa kata ka mynsiem jong jingïatreilang ryngkat ki paidbah ba bun balang. Te na kata ka daw nga skhem haduh mynta, bad nga kyrshan haduh mynta na ka bynta u Maheh HDR, bad haduh ba ki lok ki jor kiba ïabud lang ïa nga, nga la kyntu kynpham ïa katto katne ki riew rangbah ruh kiba ïa synran lang bad nga, ong ïa ngin ïa leit noh sha u Maheh, bad baroh ki ïa leit lang sha u Maheh. Bad kita na ka shnong jong ngi, napoh Wahlang nangtai, ha kane ka na Wahlang, na madan Bitaw polling station bad na Wahlang polling station, ngi ïohi ba ki briew jong u Bahdeng Sam, nga tharai 40% ki la wan lang sha ngi. 40% ki la wan lang sha ngi. Ki briew jong u Bahdeng Sam, lait ïa ki briew kiba la don lypa bad maheh. Te na kata ka daw nga ïohi ba ka jingjop ha katai ka jaka jong ngi ka la don lypa. Bad mynnin hangne kaba la dep, u Bahdeng Sam u tam 95 na ka polling station jong ngi napoh madan Bitaw. Bad mynta ngin pyntam ïa u maheh 100 shajrong. Kata ka dei ka jingkyrmen jong ngi. Bad ngi sngewthuh ruh ïa ka jingkasur jong u paidbah. Te na kata ka daw nga ai khublei ïa phi baroh ki nong Dingïei, area Dingïei baroh. Wat sngewsyier, wat sngewtieng, wat sngewsmih. Mynta ka la dei ka pali jong ngi ba ngin rah ïa ka thong ha une u snem 2023, ba ngin pynjop don burom ïa u maheh HDR. Ha ka 27 tarik ngin ïa thep ha ka bom. Bad ha ka 2 tarik ngin ïa ïoh ban shad, ngin ïa ïoh ban ïa kmen lang, bad ngin ïa pyrta lang ha ka bom, ha ka bom, ha ka bom. Khublei shibun, khublei.